Lapan sapriang ya ka Japanese encephalitis lembaga jingdaj ukan perjong. Ukan perjong ura ya kani ka jingpang hadian beladab daj ya ka sim lani usniang badan kani ka jingpang. Lara ya kani ka jingpang daki sim bat pentharoy ya kani ka jingpang ha usniang. Kani ka jingpang kakud ha ubriu bat kamla ban sapriang na uwi ubriu sa uwi pa. Kidak kishin jong ka Japanese encephalitis kilong ka jing shipmet, jing thakli, jing klumar jing mut, bat ka jing bob brio. Omdan dawai bala ban sumare ka Japanese encephalitis. Dakini kila ban yada na ka Japanese encephalitis. Penjengai ya ki semsniang na ka ying shong brio. Penkuat ya ki semsniang bat ki jaka saudong ki semsniang. Hong da ki sopti bajrong kti jrong kejat ban yada na ka jingsha kentha kain perjong. Tab ya ki jaka penlang ban yada na ka jingkharoi ki kain perjong. Pendan kam testai ki mosari haka portia. Ya snok kti lang bat ki nong trei bat kia. Yada yaladi bat la ka long yin na ka Japanese encephalitis.